ماه محرم الحرام عملیات بشارت فتح را باذن الله شروع کنید. یا ابا عبدالله الحسین، یا ابا عبدالله الحسین. Minta perlongan waras pi ke kubur, ke kalimat ba ordar ke Iran, ban hirtma ya ketem spai ke Amerika ha Qatar. Kani gadi tek ke kalimat ha ka ba ke spai ke Iran, ki ordar ya ke strike ha ka ketem spai Amerika ha Qatar. Tang kendiat por hadin, siat ka IRGC, Islamic Revolutionary Guard Corps ki misail, ban target ha ka ketem spai Amerika. Ki nong sakhi ki thu ba ka jingsawa ka ba jam, bat thaba ka sun beneng ha doha, ha ka por bawan ki misail. Ki misail Iran ki target je ka Al-Udeid ka ketem spai Amerika bahedu ha Middle East. Ong bagani ka strike ka dika keput keliang ya ka jing terbom ka Amerika ya ki jika nuklear ke Iran. Ha Al-Udeid base syong ki headquarter US military nakam ta ka operation Sun hapo Qatar. Hadin kani ka jingartma ka IRGC ka declare ba kanom aili ya kino ki attack ha ka kendau ka siap jongka bakin leit thali klem ka jubab. Ka IRGC gong ki ketem spai Amerika ki lamo ban siap pamansau ka kop pati lakat kawe kat kum nak report siat ka Iran hapdeng riu syaka kat khandai teli ki misail ha ketem spai ka Amerika ha Qatar. Ka Amerika ka ong kat sau teli ki misail ki basiat kat ba ka Qatar ka pentip ba ka yo ban khanglat kat khandai teli. Lamdon ka report ya ki bayap lan ki pamansau na kani ka misail attack ha dumanta. Ben igi video ba yakun ka air defense ka Qatar ban khanglat ya ki misail ka Iran syajrong sun kanong ba. Ki air defense system jong ka Qatar ki pen bagi klan ki jingada persya ya ka strike jong ka Iran kan nege jingar thamakawan ki sngi hadin bah terbom ka Amerika ya ki jaka nuklear ka Iran da ka jinghar thmason kubleshibon storyteller London Network.